College bani fibro kajing tip nam ta ka result jong kajing amre ko dai menta ka sni po fast MNP moyong pet result santrik penai baar al jar san jong ka UB kategori jong kishenrang te menta ka sni kadai ka babun tam ki bayo excellent hai bede bat jong ka UB group mo UB kategori te menta ka sni don du pra punyo ke bayo excellent ka first shift khat khandai ka bun e second shift life wingut third shift khat riu fourth shift ar wingut te kadai ka babun tam na baro ki bladap ki UB kategori ma te ki bawan mare am taksni ki po hadu siajar san phongut ki ba pas pras pa khat prangut bat ki ba fail ars pa lai pho arngut te sa check ki ma phi ya ki kerteng jong ki bayo excellent bat ki ba pas baro nang ne chapo